haga paning kong ngai khole pi we pe we ka ka por ka bamanta lengba jong ani ka channel ka jonga bat ka jingkli ka longba kat nangut na preng jungi ki balaklet ki jinga ki bat ki jingya umsnam na ka por sa ka por hapo jong ani ka jala mi khalaya ka jongi bat kat nangut na preng ki paiba ki balasha kawang tiargas ki balasha bom lati ki balasha nyoben ki balasha nyopo ka jingsha le silang kemat bat kadungut na preng jongi hapo jongani ka rikasi jongi phila klet ya kata balai ngawara ya kata ka phang galong ba namar ba ngitip ba menta la jan kane ka MDC election ka jongi ka ba menta di namar kata ka dau ngakwa ya ka ban perkhat ban kentu ken pham ya phi jongi khun khasi jongi lagi digi kongdeng lagi digi kongna lagi digi badeng lagi digi bana lagi digi bahe lagi digi barit lagi digi badu lagi digi kongdu lagi digi konghe kumta ter kadnong ngut na preng jong phi la klet bat pidang kenmau kijing sya penuit penua hapo jong gani ke jela ka jongi bat balai ngawara yang kata ka phang ha ka por ka long ba ngitip ba menta ka MDC kalajan ha ngin rai ha ngin persong nongrim ya kata ka hok ka jura ka jongi banjit ya kita king nong mikmat ki ba pek na bata ka khia ka shon ka jonga bat ka jongpi bat ki yakhi na ka por kam ju kut lano bat kat nongut na preng jongpi ba pin sya penbe ha kani ka kenti ka ba menta de nga kentu ya phi ba ki khun jong ka bri u henyo trap u henyo skum jongi kumbangi tibba ka rikasi jongi ka dei kata ka ri tibriu tiblei ha phi pensong nongrim ya kata ka kentin ka banga ngakran ha kana ka por ka pamenta bat yanongin jit ya kata ka numi kemat ha kana ka MDC ka bansawan menta ni iba kumba ka voice of the people party ka kwa ban rating kong ya ka bamsap ka bampong ka kwa ban wanra ya kata ka khuj ka suba hato ngin yapek ha kan ka MDC kumno upai ba unjubab hato mga manapi hato ngidang perkhat mo nam ta ka pateng jagi khun ki khti ki jongi ki pateng jongki nongbut ki jongi ki ban sabut nang ne skmat hato ngidang sya penbij mo lengba jongi ka MDC ka bansawan menta nang ne skmat ki persang ban wan ban kumbas haman laki snong ki thau haman laki ki hing ki sem ki ba ngi dan ki wan ban kro ban penbij ya pi yang apa dia pi ki wan ban kup ha kata ka dur jong kita ki langbrot kan mau bha kata parari ngidai ban don ka kli kumba u blei u ai ngi kata ka jinang ka jingstat wat nom penjem ngiu yala de wat nom penjem dau yala de wat nom ditat yala ka kli ka bau play ula thau kerpang yang abat ya pi ha kan ka MDC ka pamenta nga kwa ban kentu ya pi ka long ba ngin yang ratba ngin khamti ngin yang rangba ngiong pi ban penjap sok ya upra ni iba ka jingang nut jong ka voice of the people party ban rating kong ya kata ka jingsneu ban rating kong ya kata ka bamsap ka bompong ka jisha penbit yang yu pai ba ngong pi ngailat ya ka voice of the people party bahkan sensarno marway ka dai ka por ka banyapan kendit no na kita kijing yo thia kijingi menta si kata pai ba be ngong pi wat nom sya penbit nang nes kman ngong pi ha kan ka MDC election ka bansawan menta ka MDC ngitip ba kala jan satang kan do benai menta kiwan ban kembas satang kan do sri menta satang kan do tayau kiwan ban kembas
hapo jong ke snong ka thau hapo jong ke jala ka jonga bat ka jongpi sibun menda kinong mikmat jengi ki kup hakata ka dur jong ki langbrot kan mau bahaya kata pai ba yo pin ngop yo pindit yanga u MR don yanga u ba don de naiwan penbit naiwan thong naiwan ayoyu henry chispa naka chispa ngan ai bet ha upra ka voice of the people party min ailat ya ka voice of the people party bahkan Sinsyar Marway hapo district council mereka bahkan Sinsyar Marway ngin pet ni persang ban tes ni persang ban persang ken ya ka hadu keno kabaki kuwa sya hato ki donem katakan nongrim kat kum ki juban lak ki bakila clay yang apa dia pi kum tapai ba ka jing kentu ka jongaya pi ba ha ka ne ka MDC kan mau ko parari wat nom baklasyu banjit ya kira mikmat kumba ngitip menda hapo jong ni ka jala ka jingi ni dap bet tang ka yaki naga por lah ka de ka pati mau ti siap lah ka de ka bhakam tungkam tungjam lah ka de ki kam ki jam jingi ki ba pher ni habban yaki bet naga por kumta ngakerpat nagaliang jonga ngakerpat ya piba wat nom klet ki ba pisha lati wat nom klet kaba bisa kaba pila sya kawang tiar gas wat nom klet syapang ki skim ki skim ki ba per ki ba ngidei banyo ngim namyo wat nom klet ya kata pitang syu bakla menta ka jaj benriu kala ingkong khat om don kam syu ban yaki lada pi bakla ha menta kane ka kenti nga ngeskem ba ma ban api ngiyang rangba haki snong haki thau ke jengi bangin yalap ya ka voice of the people party ha ka MDC ka bansawan menta te ka jingkit ka kenten kut ka junga galong ba imslam jaj benreu uhnyo trap nyuskum imslam voice of the people party nang mi ki khawat ki ban IT na menta ka hok ka jura na menta ka hok ka junga bat ka jongti ha upra